Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki pastor bagi para benget ka balang oblai Meghalaya anasam hak na para. Klapen pa kujung sungongu yau MLA kejirang konstituensi ba sostene sotun. Ubederu menteri ke sorkar jela hadir bulala ban penyo jingarap. Naka sorkar ban shna hing mau jingking bat artli kamra jong kaying meni ke balang oblai kebedan hak na para. Yaki dijing tay la pledo ba sostene sotun yaki balatay hak jinglot ke bakot afundru laktam. Gerku lengba kikam kiba ke sorkar kalale kaba u Emily ujungpi nakaway ka rensan shakway pat nakaway ka kinhun shakway pat nakaway ka snong shakway pat ngiju persang kumno ban lekat bala ban yarap lane ban penbiang yaki jingdon kam kiba nakelyang ki nong song snong ki kenhun ki bafer la kalong ki balang ki bafer ki snong ki bafer ki badon apo jong ka konsensi ke jungi apan pau ya ke jing kublai i pastor Samuel belapan kan mau yang ia kena gapor naga benta kena ka jingi kenduk bajungi naga benta kena ka plan kaba nakliang ki pastor kidon ti ka ngamenjur lang ya ka kaba i pastor yong ba ya karukom trekam ka jongi kum kinong mikmat hamtam nakliang jonga kaba ngamken batang ka office trekam on penkut ya ka yakinu kinu ki kam lane ban pediang ya ki pajba lane yakinu kinu ki group ki organization ki ba fair lane ya ki rong ba snong lane ki nong ilam ki kinhun ki ba fair bangan su pediang le ban penkut ya kata karukom trekam ka junga tang hako office ngamhun henry lakalong kaji kendu lakalong haki program lakalong haki no ki jaka ki bang mi kindu lane lakalong bang ye syong kalilang habang ye keren ye kakam te ka phang ka bang kwa ban pensgo pi kalong ba ngakwa ban pendep ye kakam ka bang ngasu thu ba ye ka jingdon kam ka jongpi ya ka jingdon kam je ka snong ye ka jingdon kam je kino ki kinhun jong kino ki kenhun ki badon kam ya ke jirap kaba lingba u local MLA badkar pat ke sorkar nak benta kanu ka jingtei lani kanu ki infrastructure laban ong kiba don kam ban warra hapo jong kenika konsensi ke jungi te hakene ke por ngaso banong ban pensngo pi baro iway ke bedon hangne ngaso ban ay ke jiro bat ki kentin ki bangamla su ban ong dakmui pat ya ke jing sbun bat ya ke jing pediang ke jung honorable chief minister ban sanction ya ke neka staircase come office kaba Nagliang u honorable chief minister la ai lingba ka special yingba ka chief minister special scheme kaba u honorable chief minister la ai hakaba lada pipet ye kene ka staircase haka jinglot kaba lakot seka life riulak henry da pipoi hakipor baro be don lang hene ka por da pipoi hakene ka jaka nadu basdang bantei kene ka ya kenika staircase kam office trekam jong ka balang ublay hangne khanapara lapi pet ya kenika jaka pinum poi perkhat ba kanika area lawan penlong ya kanika staircase
Kapalayo lang natry kasabtitan pilayo lang nangta pilayo ka staircase pilayo pat ikiliki kamera nangta kaban sawan pat hadin kanselong ka office rekam kaba nakalyang ki pastor jong kabalang ublay kidon kam. Honorable Chief Minister lengba ki scheme ki bakerpang ki bamuulay na kebenca kade kabalang kajung kabalang ublay hang ne ha khanapara te nakalyang junga kum unong mikmat kum Emily barobor kumanglong ipi ngakwa ban pendep ya kanu kam kaba ki nongsong snong kidon kam kaba ki balang ki ba fair kidon kam lane ki groups ki ba fair kidon kam ya ke jingerap na kebenca kumno bangila ban warna ya ki jingtei lane ki jongdon kam na kebenca ban kinti susu ya kene kadong thain ke jongi. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time. Skoda.